namar ka jingsha sho sha kerdem jong wei rongba na snong terso na ribhoi district yo bala tip kum u shamping mangu kablaja ha kamit jong ka arpau trek unopra arjar arpsan hajan ka kherdop lum khajana jong ka enhai ha shilong bypass kabadang ha pa snong mau khanu hadu bo unda klat sendon nagne perthai kabalami ka jing penrem ka bejur nagi bobon kinong ilam snong bat pa snong na terso kila penrem mi kidi jingle jong gi riu thrang snam ha ka tegamit kabalawan ra ka jing du no ya ka mensim jong uwei na kidi khot ka wei kilong ying nagne ka snong kum ga jing nang kentu ye ki bor jong ka an makin sim kya bat le tikna ye ga jing thwet ya gi runar kin penlong de ka jing ya rally ka bon penlong marsen dep ka singi le kmen christmas kata ha ka arpon ril trek uno pra arjar arpsan ha ka por khat ar baje siteng singi bat ka balabu ban sedang na yo terso bat penkut hamadan senong terso kinong ilam senong ketika than gila khot mat wer ya baro ki badon men sim ngolem ban poi se ketika rally kita kinong ilam senong ki khot ru ye ki kenhon seng bhalang ki seng long kumi ki seng samla bat kiwe ki ba om tang nang ne ka than terso henry ki nong ilam senong ki khot ya ki ba na kiwe ki chakaro to nagalyang jonga ku generals ka tule jong ka snaprai terso ha ka kerteng jong ka snaprai terso hi baro ko wei leng ba ka extip dorbar jong ka snaprai terso engi pun pau ya ka jis nusi ka ba ram hadu ka ta halor ka jingsha bom shatit hadu ban da yap jong iba shamping mumu ya ka ba lajang ha ka ato tule jong ne upnai arajar apsan ha tulgit ka badan hante ha mo kunu ha ka ba ila shasho shabom ha ki katto kan ne breu hadu ba ila durno ya ba ka jong ka jingim ha ka bede bat kan ne ka jingja ka balaja halor jong ka jingsha bom shatit bat ka jingsha penyam no jong ba shamping mangu ha ki katto kan ne breu kham snam ha ka te ka jaka nagalyang jong ka snaprai terso hi baro ko wei ni penpau ya ka jing sursi bat ni wan ra ru ya ka ne ka jing penrem persya ya gi ne ki nongle donbor hak be de bat ka ne ka jing ja ka balong persya ya ba shamping mungu pum kadak jong ka jing penrem ya halor jong gi ne ki jing ja baro ngisno ban pentip pai ba shapi baro ki parlo ki parjor ki nongsong thau ba ka right terso hi kan penlong ya ka rally kum ka dak jong ka jing penram ya ka ba on penlong ha ka arpun reu terek jong ne ubnai desember arajar arbusang ha ka por khat ar baje ha ka ba ka ne ka rally on sedang ya ka nayo terso bat on penput ya ka hamadan football ha ka ne ko por hamadan football on penlong ru ki meeting ni balukot aku bede bat kane ka jing penram bat kan donru ka jing thang mombati ban penpau ya ka jing snusi naga benta jong kane ka jingja ka balaja ya iba shamping mangu tegungta naga lian jong ka executive committee ka khat ka wer ya ki baro ki nongsong thau ki longmi longpa ki kun samla ki senghang baper ki ba ket lemba jong kane ka bat khai bo ba kin ya don rungkat lemba ni ha te bisni ki ba ma ya ka ban don kum ga jing kersan ba kum ga jing penram na ka benta jong kane ka jingja ha ga ju ko por la penturu ya ki parasnam ki par thau ki ba wansha kane ka rally ba kin su ba ban wanra ro bat kumbambati baginyo ya ka bantang hagate gesni haga por ka bangi penlong ya ka ne ka meeting ka baret kum kata jong ka jing snursi ine ki long ki jing pente pai ba na ka banta jong ki baro ki parasnong ki parthau kilok ki jor ki badan hajan hajngai baro ki bayu ki bat ki snap ya ka ne ku ba ni khot ni wer lang ki tangi ne ki jing pente khuble si ajar no